Hello? Hello, yes. Ni call pi taba na duk mene phim shim hire ka call mo. Phim shim ra? Na duk mene la persang call pi phim shim hire tadot ka call kata baji phitang shim. Nga mpoi muskol ra? Mpoi miss call na ka phone kala ring shiring pi pat phim ju pick hire ka call ru na lo badang don kam. Mpoi muskol ra tips no ha, ngada na kelas ra. Mpoi muskol ra to la no sno ki wai go call nga yo lesni ki phone ai ki yo friend ni. Em de ba phila le khnang hi phi la no phin pin dap tu ki t-shirt jonga bangla ai phi na duk men last month. Jom ho. Jong no phila le klat men ta na duk last month phila dap shim ka advance sung la dap siu. Ki t-shirt men ta la sai ngadon kami kini ki khna ban pen phong ma kin shat. Men ta danga call pi pat phile kum bam itho shu yang a. Se no kata. Tu ki ar phau tli ki t-shirt banga pha design ha phi pan. Phila ban pen ne kata ka proof hang no pipa ya. Nga pha ya phi ken hang tu ka dukan jong phi ha po ayu ni ha mai rang. Kerten na bukan. Wa jule teba kum ba phila klan. Am thi rong ngamde na maira. Pidi ma phi am ba sele gini ki design. Ya buon de tengah. Em de ma phi pidi iba em. Ho nya dei. Te ma na phi ki nga pha design manga last month. Phila dap shim ka advance u phile men ta kum ba phi ken mau rapat yang a. Mentangan pen phong dek iki kena la sai ba. La sai don function ha school phila dap ni am tu ki t-shirt ar photli banga pha design ha phi. Phila baklang thong. Ngam bakala re na ka dukan jong phi hi. Singla pha ban wan design tu ki t-shirt na do last month. Phi ong la dap tang po sta yong a call pimpik. Kena kena na do gini kisni belan. Haba kata ken ngala call phi phim shim te ka phone kumno ke ngan wan ken do ya phi ru. Te kumno ke poin kol sila bakla nambar. Wa haba ka advance ngala dap siu ya phi ka kerteng dukan jong phi ngak tep kerteng jong phi ngak tep kumno ke ngan bakala to ong ma phi. Te hangno filasan kita na fila bensen ni taka. Haba nga ai da ka cash phi ngawan ha dukan. Phi air cash. Pila biit na ba ngan le kumno to ong ma phila sai le kumno nga ong ngan pen phong na ke ai. Dengan tips no ngata P1 house P1 kedua yang meno. Men shim benai ngawan ken do ya phi ngawan ai ko order pila ai ka receipt yang aru ngada ban siu advance ya phi ong tang ha po sta yo kong la dap nga call pa phim ju shim hi da ka phone. Te fila bensen ni kata ka. Balai ngan chusan di bantip ma phi di bantip am. One order ki klien kum ni phi ong be kum bam tip ru kum bantip ki ha ban san proof man ka por. Te hangno like ndo isi. Wanang ni po ada fama. La kunyo uri ura am fai. Hey, it's rockin'.